Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ngut ki sesta ke Balang Katholik ki badai na Kerela kila Shah Chattisgarh lor ke jingkeno baki persyang ban penkalaniam jubor bat khayi kila Ngut ki kena na Narayanpur kebalajah ka arpu hendo tarik naitung arhajar arpusan yakini ki Ngut lakem hakapor baki danglet Shah we ke brio ke bamut banwan trei lang bat ki lakem ki ringkat bat uwei pat ubrio ne ke jing ujor jung uwei unong trei ke bajrang dal kani ke jing Shakem jung ki Ngut ki sister kata ka sister Vandana Francis ban ke sister Priti Kalawanra gajing pendam bagajing khiwin hakaliang ki seng sain perthei undong yalam ke Kongres Rahul Gandhi ula pendam jure ki BJP halor kani bat ula keno bala Shakem ki sister tang na kadaw ka jinge jongki Rahul Gandhi akaran san ex ula tho bagajing Shakem ki Ngut ki sister ha Chattisgarh kadai na kadaw ka jinge jongki bat kani kamdei ka hok kadai ka jingsen Shah Donbor ha ka BJP dak bakhot ya kani kum ka jing e ka bama namar ka long ka jing penshitom ben ki dunget rit pat hak baula dawa bade ban pelai no yaki bat ki bor bahalor ki de ban shim jingken kli menteri rang ba ka Kerela Pina Rayi Vijayanru lapun pau ka jing persha halor kani hak baula tho shiti shu menteri rang ba du kari Narendra Modi bat ya tho baki bahayeng jong ni ki Ngut ki sister kim shimyo shu tang ban phone ne kran bat ki nadu baki Shakem bat ula kerpat ru bade ban yat hakalinti ke bashai bat ke bahok halor kani ke mukot duma hagju kapor ki MP ke United Democratic Front na Kerela kila penlong ke jinga ki halor kani po parliament men hakala asngi ublei kumjuru General Secretary ke Congress KC Venu Gopal ringkat MP ke RSP NK Prima Chandran baru MP ke IUML ET Muhammad Basir kilara deki plakat ki batho sangi ke jing thombor deki retpat hakmat ke maka dwar kalami ke jing pendram na shibun kinong yalam halor kani ke jingja ba kan thobru na menteri rangba ka Tamil Nadu UMK Stalin bat ki wei